New Trap Youth Development Council HYDC kalau penpau kajing sokhia halor kajing bamla pentrai kam ya notification bala penmi da Department of Labour, Employment and Skill Development ke sarkar jela kata ban siu ka dor bible lasgi ke bathamai na ka benta ki bahap ha ka kerdan unskilled, semi skilled, skilled but highly skilled. Kat kum ka notification bala penmi ha ka khat sautri ukulalang kad arja arpusan la kadau baka bible lasgi na ka benta ki unskilled workers la penkiu na ka sauspa khat khandai tingka sya ka sanspa arpusan tingka ya ki semi skilled workers pan na ka sauspa nyo pusau tingka sya ka sanspa andro pusan tingka ya ki skilled workers na ka sanspa laipau tingka sya ka ndrospa san tingka but ya ki highly skilled workers na ka sanspa prapon tingka sya ka ndrospa sau pusan tingka. Kinoi lam ke HYDC haka jing lam uba Wairai Wan Sotun u president naka jing lap paki try karkhana ki badai ki barjala bat ki weipat kim syam la bot yaki kendon kata ka notification bat ki knyot ben yaki samla try muluk haka arfu khandai tarik yoyong arja arpusan kila lek banyakran barusi songgate IRS principal secretary katanat nakal yang uba Wairai Wan habakran sikilat patai kubor ulaong baka jing penmi katanat ya katay ka notification kam don jing mod ru namar principal secretary ru ai jing kular bat kumta ka don kam ban mi paj ba panyakhi te hakji kundu jingi mana bat principal secretary ngila ya kran yu ba ngila bu yu gawe ki jingkling omba onle kumdu lada kini ki factory ba kini ki kini dukan he ki ba ai bala ya ki trai muluk ki mla bersiu ya kutu ke minimum wage na kalian jong ka department yu kan le kumno kan ai punishment ne kan pencutom ne kan le kumno ndai ke pas musi kalong ba hingi yo ya ka kubor na principal secretary kalong ba lada kini ki factory bat ki business organization ki mla bersiu ya kini ke bainong kat kum bala bu da sarkar Meghalaya kata kamot kitu ginong tray bat unong ai kam ki hab ban ya syong ban ya penbaj kata kadai gajing keren no principal secretary ki hab ban ya penbaj baldam la ban ya penbaj andai pada syakut gajing kli menta kalong ba lada kalong kumta manu bandai complain ya uta unong ai bela hak tu ka kam lada omla ban penbaj ya kini andai syakut ngatrai unom don tang weru sakawai gajing kli ka badon kam ha ban kli sarkar Meghalaya kalong ba kan mentoy yu bancina ya gani ga an ban pergi tulop ya kinong trebela bakin ye em ja hayeng hasem jongki klem dala pada ban pentrekam hapok madan te ngi na kaliang juga sengi iba kam i don jimod ya gani ga an baga cina sarkar Meghalaya ban ngi ong batang wel da mla ha ban nai hire bancina ya gani ga an mar gani ga an ngi i mata ba kadai tang ga an ga ban chu pentame ya ki paiba Meghalaya lane ban pentame ya kinu ki bri ki bakam halor ban pen isa ba pek hapo state Meghalaya la sna ya kini ga an bat ki nong tre ki badon hapo ki ban nong tre bala ki badon hapo state Meghalaya ki yok kat kum kani ban in reality ha ga jing si siapan ki badon hamadan pan ki nong tre ki nong bala ki badon hapo Meghalaya kim yok setia ya kini ga banong ka ba labu da ka sarkar Meghalaya kata kadai ga jingkli ka bakhrab ha kani ka an ka bachna ka sarkar Meghalaya ban kentiu bainong ya kinong bela ha ki businesses ki baper ki badon hapok jela Meghalaya imat kam nom urlong dalele ru kat bangim nom pat ki do pajba nadu pasdang kesngi ngatrai ngila don metala lai benai so benai bangi be ya kani ka kam ban kentiu bainong ban rat dengkong ya ga jingdong nak jai beriu jungi da ka ba ni ong tong ye trelang ba kini sarkar bakala penmi ya kini notification ong to ban ye trelang bangin lej pej in lej wat in lej benya ya kini ki karkhana la ni business organization ki ane kim ai re hadin bangilai i ba kim ai bar hadin bangilai kundu ya principal secretary jong labor department ka ba ngingi i sai ba kani ka an ka de bitang ka an ka badon hopok kat sada re kuntri kam ni ong ba nakal yang juga sang imat kat bompat ya mi hido pai ba krui syapok madan ban penbor yo sarkar ba de ban syem action lani de ban syem da kita ki lat ki lenti ban pencutom ya kini ki business organization ki bomla ban siu ya kini ka banong pelabu da sarkar Meghalaya kam don jingmod ru em ya kini na kata ni ong ba nakal yang juga sang shen ngin syem ya kawai kalat ka lenti ban lum ya ka jingilang pajba hang thi pok mat pran ban tunsung thu i pajba bakani ka de ka hok jongpi kani ka de ka hok jongpi ka sarkar ka lachna ya kani ka an bakade ka kamram jongpi undong bala u pajba kumengi gisang balang ru banyawan ban penbor yo sarkar ban pentrekam ban penstom ya kinu ba penken ya kani ka an jok sarkar don kanu ru ka jingkular na kaliang jong principal secretary om bapek
katu kan notification ka bangila bu dai ban buat da kiwai hendrai ban pencutom ban ai da ka pating ya ki bom siu ba dai ya katu don ni ai nakaliang joka an ka don be tang kata ka ba habu ya kata ka jing ya kundu ban ya keren penbej ba nong ai kam bat nong trebla kenang ba nya penbej ya kata ka dor ti jing keli menta ka long ba mentoy yu kan ban chinai kata ka an mentoy yu ka sarkar me klia kan chinai kata ka an mentoy yu ban ong ba sarkar me klia ka de sarkar ka don bor ni po state ini kam don jing mot na kata ka tau imat kalau dai ka por bang nya ki paj ba nak menta ban pukio boinong ya ginong bela hagini business organization tu betul. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam madon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya